Pendiami ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Jingwani kenduk ke jongi mentah singi u director jong kani grims ke dehab bede wiki katu kat ni teligi mat kumba santeli kebeningkong ka mat ke bangi wan bani kenduk badu director jong kani grims ke deba kumba gini gi benai ki baladap nak kalian jong kaseng ilawan ban panpaw ke jing persya alor ka jing thungkam nursing ang ni hapo ni grims lomba ka exam yang balap khot kum kan nor set lomba ka ke exam kumba aspa ar ligi pus lathap ang ni hapo ni grims ya kababun na ki senrang ko bakat kanai ngut ki kentai ya kini ki singi yo jing tep ba kumba saupo hadu san pongut kini ki bri ki bala syajit ban chathung hang ni apo ni grims shiteng na ki klamwan join hero but shiteng na ki la resign no na kakam na markim sngo la imat bantre hang ni apo kani hospital ni grims hadin bangitip ya kata ngilawan no bani kendu yo new director jo kani grims kenang ba dakoi kejing dawa kata kalong ba kani grims kamdi bantung kambiang lani ban shim na list jong kanor set ya kabadang don mental si kanang don maka exam kala don kila bandon ki waiting list tingim kwa baka ni grims kan shu tabet di kibri ki bala don pa kata ka waiting list kata ka kejing wani kendu ka jongi badu director jong kani grims dakabu jing daka badawaru baka ni grims kadai ban pelong daka exam hakaba de bantung yakini ki pus ki bal alat la kalong kuma saupo sanpo nekat kum gajing sautu ka jongi kalong bawat hakani exam nor set ka bal adab ru wala ki don kam ya ka kajing don kam ka jongki ka poi kuma arspa laipo arspa saupo ndre ki la ban thap tang kumba shis pa ndrupo la ni shis pa nyopungut te kamut ka don ka gap la ne ka jing duna kumba ndrupo do nyopungut ki nurse ki badang hap ban thap hang ni po hospital tena kalian jong kaseng iloong ba nadu ko basdang baka ni grims kam day show ban pelong ya ke exam tap kam ya nurse lang baka not set ya ka bana kaliang jong u director ula kubur khmat jongi baka ni grims kan nom pelong show ya ke exam lang baka not set bat ka ba are ka ba ula ong ru ba nakabenta ban pendap ya kini gipus kan ni grims kan sepelong ya ke exam la kalong nyopo prapo ne kat bade gipus ban tap ru kat kum gajing don kam jong grims kan sepelong ya ke exam hakini ki banai ki ba khmat kat kum gajing don kam ga jong kan grims ti ka we ka balaya shai kalong bangim kwa bakani grims kan tap kam ya kinu gibreu lang ba kanika list ya kabala penmi da kanor set ya kaba u director la kula rahmat jongi ba unomle kumta ndre un pelong da fresh exams akaba ki khna samla jongi jong ka jai bendri jongi ba jong ka jala hibro ko we kin sala ban ya sim benta ndre om de shu lang ba kanor set ndre kan dei pat lang ba ka we ka computer based test ya kaba kin sa pelong da kani grims lang ba ka jingarap jong kanu ka testing agency kata ka de beningkong ni grims ka donru ya ka course ka beki ai puli doktor hang ni po ni grims kumbakalong usnem arja arpulai arpsau ki don san pautli ki seat MBBS course hang ni po ni grims nakata ka Meghalaya kumut ka kota jong ka Meghalaya ki seat ki ba ka Meghalaya kayo ki de Southli ka Nagaland kayo Shipautli ka all north east states kamut na ki states baru khat jong north east ka bakentup ru ya ka Sikkim ki yo kumba khat prasit but kiwe ka all India pat kiyo kumba prasit la da total kan dai san posit dah ka jing pet ka jongi ba kata ka jing ai khat southli gi sit ka Meghalaya ka long duna hadu kata namar balai ka Nagaland hausnam arja arfulai kelas dang la ka jong ka medical college ya ka banadu usnam arja arfulai kila depan sim admission bat ban sedang ru ya ka medical college ka jong ka ndre ka Nagaland hausnam arja arfulai ka yo shi posit hang ni apo ni grims but ndi tang Nagaland ka Mizoram kala don la ka jong ka medical college ka Arunachal kala yo la ka jong ka medical college ka Manipur ka don la ka jong ka medical college tinging is ngau ba kani ka jing ai tang khat south ligi seat ka Meghalaya kalong duna hadu kata tena kaliang jong u director jong ka ni grims ula kubur ya kata bulaong ba kuma ka Nagaland menta kala don la ka jong ka medical college ya kani ka seat ka bade jong ka Meghalaya unsa kentiu no na ka khat sau sya kanu umsim la ong ngi kat nu la ban ai san sa san seat la ni shipo seat kat ka bade bat ngi sultanat rubon ong ba kam MBBS course hang ni po ni grims nadu mentau snem kanom dei shu sanpo kala bandai no hadu shispa seat kaumut ba kata ka kuta jong ka jongi ki khna samla ka jongi ki bakin la ban pule doktor hang ni po ni grims kan double la ne kan long arsha ke bayo menta tena kaliang jo kaseng ngila penpau da ka basai ba khat sau seat ka duna palat ya ka bana kaliang ka jong lo ong ban penkiu ya kani ka nakakhat sau seat ba kumjur ula ong balada ki penkiu ya ka seat naka sanpo sya ka shispa kamut kata ka jing pule la ni ka seat jo ka Meghalaya ru kanang long arsha
Dia kata kari ke ba abai day bat ka medical seat ka MBBS course hang ni hapo Negrims. Kabalai ke ba ngilawan banyak kendu ya bahan Negrims sundai tang badon ki MBBS course ka don ru ka College of Nursing. Hakaba ki ajing hikai ru abai day ba ka MSc Nursing bat kumju ru ka BSc Nursing. Haus nam arja arpulai arsau ka MSc Nursing ka don ship hotli gisit. Haka BSc Nursing ka don san hotli gisit. Nika belengok balong kalong bah ka MSc Nursing bat BSc Nursing. Watla ka College of Nursing ka don hapo Negrims ka don hapo Meghalaya ka don hapo tribal area nrai omjudan reservation pat. Hakini ban puli kini kisit. Hoy haka doktor ka MBBS ngiong ba ki ai reservation ya ka Meghalaya. Nika belengok kalong ba ya ka MSc Nursing bat BSc Nursing omjudan reservation. Tenakaliang do kaseng aso ba hadin bang yo jengte baka Negrims ka syai pelong ya ka all India exams kumnu ban ai admission ni kini nursing courses but mentau snamli kila ban shim da ka merit list na ka need exams kabama kalong ba yo ki kun sam lagi jongi kimyo ya kalat ban wan puli nursing hang ni hapo Negrims tingi ngiong ngilawan ban bu ka jing dawa khmat jong u director jong ka Negrims kalong ba lakumnu ka Negrims ka day bandon reservation ya ki kun samla ki badai na po ka jela ka jongi ki local indigenous students lani ki youths jong ka jela ka jongi ki ba qualify lembaga need kinyo banrung lani ban puli BSc nursing hang ni hapo Negrims kapasutanat kalong ba nakaliang jong u director jong ka Negrims ula pentip yangi ba mentau snam ka BSc nursing kanom day tang shit san posit ndre kan day shis pasit bat nakaliang jong ka academic council jong ka Negrims bat ka jing terwa nakaliang jong u director jong ka Negrims kalong ba ki lakumnu kin bu lai posit ya ki kun samla jong ka jela Meghalaya bakin yo ban puli nursing hang ni hapo Negrims ti kata kari ka jing dawa nakaliang jong ka seng baka day bandon reservation kam day shu kumagalong si kata ba don reservation kat uba kiwan be nakamba ka merit list ki brio na keleng jong kari India ki on wan pulin ringi kwa ba kandon kata ka special reservation ya ki kon samla ki jongi tinakaliang ka jong u loong bakla don kata ka provision baka proposal balakum no live house seats on bu nakashis pa ya ki kon samla jong ka brio ka jongi o jong ka state ibaro ko wai bakin yo ban puli jing ya keren ka jongi bat u director jong ka Negrims kalong ba kadon wi ka post ka bagi khot advertisement how news nam arja arpulai kakat neutrik u Oktober arja arpulai ka post nam tau storekeeper kyo katkum kata ka jingkhot advertisement kiong ba ka baningkong ka de bu undai bachelor degree ka baar kalong ba udai bandon ru ya kata ka diploma la ne ka degree hapo ka material management warehousing management ka public procurement na kinu university humot 8 itai kendon dai la dengi page ya ka advertisement jong ka IIMS New Delhi tang house nam arja arpulai hi upanai basan nakaliang jong IIMS New Delhi ka bakhat advertisement nam takni ka ju hi ka post ka kendon ka baningkong kalong ba uday bende bachelor ha la kanu ka recognize university ka baar uang ba uday bandon experience minimum experience of 2 years and above kamot ubu experience but uang kiong ru or a postgraduate degree in material management kamut ka IIMS ka ong ba hidon kam tang bachelor degree hidon kam tangka experience lani lada hidon ru kata ka certificate haka material management kan kam yo kata ka weightage de ka belengo kalong ba advertisement pat jong ka Negrims ka ong ba tang bachelor degree lan bat kata ka diploma lani ka degree course haka material management kaba kaba bu jingya iki kon samla lani ki brio ki jongi kalong ba bun ki jongi kimdon ni ka ni degree namar kumakalong ya kajala ka jongi ngimdon ni kita gi industry gi fair lani gi bun kita gi industry gi pendon kami ni degree ringi don pat iki brio ki belah tray deki post nam deki news nam deki post nam deki sans nam haka store lani ki store jong ki lakalong ha Negrims lakalong ha ki weki hostel ki la don ni ke experience dai namar pat bakim don ni ka ni ka degree ka diploma lani ka degree ha ka ni ka material management ki klam la shu ban apply ya ka ni ka kam mot ki bayo ya ka ni ka kam ku makalong menta kala ndriu tiligi post na san tiligi post ka wi piludi kidai ki bri ki manaba namar ba kadon kani ka kandon tinakaliang jo kaseng iwan ban ya keren ya u director ja Negrims manong ba ka Negrims kala le bakla bat kale ya ka aka ban pendu lenti ya ki kon samla ka jongi tingi la ong ru ba ka Negrims ka di ban amen ya ka recruitment rules ka jongka kanang ban ya hap bat ka recruitment rules jong ka IIMS ka umut ba ka bu ya ki kandon kanang ban bu
ban ai witi sia ka experience kena makin yo ban tap yang ni kam ti kumba kalong menta nakaliang jong director jong ka IMS jong ka Nigrim sulaong ba kila de ban tho bat kin persyang ban amen yang kani recruitment rules saka bakin penduk no yang kani kantin bandon kam yang kata degree bat ka diploma kani ka material management nang ta ka post storekeeper. Di ka Nigrims ka don ka store and purchase section lani ka department. Hakaba na kasngi kile ki thiet jing thiet na kibriu nabar jong ka institute ki pan ya ka service ki pan ya ka supply ki phale ki contract ki ba fair mereka belengok kalong ba hakisnam ki belalet ka Nigrims ka syatbu yewi kendon ka buang bayaw nu non tribal kanu company nu non tribal entity habo don kam man le ya kanu ka service un ay kanu ka kata ka kamla ni ko kontrak budai bentre hang ni po Nigrims uhap bandon ya ka trading license mereka belengok kalong bah kini sngi ki bomenta ngi page ya ka website jong ka Nigrims ngi lap lembah ka ki tender ki bang Nigrims ka float lani ka ay ki briu ngim yo issue ya ka kendon ka buang badai bandon ya ka trading license napo ki HDC i kumba ka Nigrims kala klet ba ka don hae ka klet ba ki an jong ka district council ki trikam hang ni po Nigrims namar kumba kalong hi ka Nigrims ka don ha ka jaka jong ka kredit ka Bahrio jong ka riti sanchar jong ka India ka umut ba ka don ha ki tribal areas ni don ya ka Hills Autonomous District Council ni don ya ka an ka trading by non tribals regulation nakaliang jong kaseng ila kren nakabasya yo director jong ka Nigrims manong ba kinu ki service kinu ki kam ki ba Nigrims ka don kam dam nakibriu ki manabar kam tam ki briu ki ki non tribal day ban insist ba ki day ban don ya ka trading license na po ki HDC ten nakaliang jong director ka jing don lang ru deputy director administration ila pentep yangi ba makiru kin sapa ya ko order ka babaro kini ki ba supply ya kanu ka kibalik ya kanu ka business kibaya kanu ka service hang ni po Nigrims khamtam ki badai ki non tribal entity ki hab bandon ya ka trading license ti ngin but din ya kani kam ku bakalong hi nakaliang ka district council ru kilapan jing tip nang ni na po Nigrims kita ki service ki contract kinu ki ba ka Nigrims kali ba ki non tribal entity ya ka ba nakaliang ka Nigrims kala de ban jubab siya po ki HDC tingi kmilen ti ba ki HDC ru kan but din ya kani namar ba kani ka jingle banwan di kibriu ki manabar khamtam lembah kani ka online purchase ka bagi ong kata ka gems ka government system ayu ka bagi thiet jing thiet lembah ka online ka penlong ba wat ki jongi ki bala bantre kanu kamru ki du no namar ba kini kibriu ki badon hakabor ki ele ban nom pan ya ki trading license kumbaka day banyo na po district council te ngi so ban kentu ya kan ngilada ban ikren nak basya yo director jong Nigrims sa ba mauru ulada banong ba nang ni syakmat makiru kin pentikna babaro kini ki non tribal entity ki balik business lani ki buy service ya ka Nigrims ki day bandon ya ka trading license bat ngi kentu ya ki HDC ru baka day ban but din ndai tang po Nigrims ni ka day ban but din ru ya ki we ki institution lakalong hang niya po shilong na shanuru ki ban insist bakini company ki bawan nabar khamtam ya ki bakamay lakalong online lakalong kumnuru ki ban insist bandon ya ka trading license ti kita ki santli ki man ya ka ba nakaliam jong kaseng nila yo banyak keren ba director jong Nigrims mentakasi